Banang penlong susu ya ke senong ke thau ban mat ya ke khoj ke suba bat ban tip sepang ki babun ki jing mentoi ki bami na ke jabo jaban ki balai syaj berat baro si kata si ki road ki kiar ka village water and sanitation committee jong ke senong lat umpi ka bahap mapok sning sianar di blok hene ke singi kalayo ban pli pajba ya ke community dustbin lane ke jaka penlang nyut jong ki pajba senong ban lum ban lang ya ki plastik ki bede ki tiar ki bomput bat ki nyut ki nyer ki baput ban yo penlang ha ketika jaka penlang nyut ban peniaklat ya kita ki arjan ki nyut bat ban di pat ya ki ha kini singi ke bapli pajba ya ketika jaka penlang nyut lawan ban khap ribon kum gadak jong jing pli pajba da MLA ka than uba Jason Sokumi Maulong aga jing kublai belum ipi baru kai ba pia dan kan aku bukan di sini ketika jing job nam tak kesnong tahu ini nam tak kilong yang berayo ki jing mentoi ki ba pia ba di sini sedang kan yo ban kan ni ribon nah wa ali ni ba lang se kam lol se ali ni ba se yang nak pinang tu yang nak pinang tu Haka jingi don lang jong uba Eldhar ubadiu executive engineer ke PHE Umsning division nang ta uba BKS Imyong ubadiu JE jong ke PHE Bhoi Rembong subdivision nang ta uba S Lengdo ubadiu SDO ke PHE Bhoi Rembong subdivision uba Garland Dingsun ubadiu block coordinator ke Swatch Bharat Mission ke Bhoi Rembong block uba Sei Borlang Nongrang urang ba senong ke senong lat umpi uba Disembars Imli uba Royson Nongbri ubadiu urang ba senong ke senong Kerdem Kulai bat kiwe nang taha ke jingi don lang jong ki paj ba senong ki ba kentup ru ya ki nong yo jing mentoi ban pediang nya ki dustbin mar arteli na ke bentaban penlang nyut haying hasam jong ki bat banwan penlang pat ha ketika community dustbin ya ke balayo jing mentoi nang katanat PHE lengba jong Swatch Bharat Mission ha ke jing lut ke bah nyolak tengkah Shushu ahagani kesengi kador bar senong lengba jong ki nong yarap da ke jing no senyang jong uba Sei Borlang Nongrang bar uba Garland Dingsun la yo ro ban ai di jing ai song bha sya ki riu temen kisan hapo ke senong ki bala palat ya ke Henry Posnem Karta kum gadak jong ke jing borom ya ke senyang ke ban hei ke bagi lale hapo ke senong ka thau nandu bala long senong hapo ke senong lat umpi terus saungut in ailat ba in pengkup rum dai MLA jingi ba kau sebab iba ban ai jing takti ramba jong kesnong lat pi jingi tu ngin sa khot ya I kong sisili rang ba snong jong kasan kem I mad jisun ban pan ai lem kine ka jingai do khublai sibut dok tharpuri ngak ban ISDO ban pan ai lem kine ki dasben te don poi haka store jingi kam poi ka poi tang khan gyat tengi habia shuya divide mo te hendrai ni songu pat ba balai ngi ayo shai ko te mta simon chukli pi hun ba hato po sing lat pi jingi ngi ayo na em ya ko lang ba kanai ka scheme ka bawan na po PHE yo ta te sakoi lang ba kanai ka jingi rap jaka department ngi ayo ru ngi don kanai ka ICDS lane kata ka cakaban in ai ka pam nam ta ki klung ki ba hapo en rusnam ba nam ta ki longkmi ki ba armet dan kitu ki ba lungkun te hang ni ruh barasyat I ka bam gadi ni dong kam hiru I kata ka ban sai bin kleng bandi te hang ni ngsim ke jingkli ru ba hato pilai I na em dan pilai yo na em ya kata ka kor bat ka ke balawan ha kaneka jaka jong ka ICDS center tika syong pada hanga happy ba kumno bangin ri ban sumar ya kani namar ngang su tu aba ngiya sharum shaneng arong ipi mo ngi di ka jilla na pi perkhat ba bani ki shawe ki rithor mo ka jilla jongi nang don ki cloud betap kadang jerngam kumne ngi nang yo kan di ka leer ka bandring mensim ru namar ngai la dia bedon shabar undi tang bang lapule de bon snam shabar ki mo ki shakiwe ki city nglapoy ngabar ngai kumno ka long shabar katno ka jingjak lia haba pia churum sheneng ne kata kal air ba pi ring min sem lu kan no kalong jing jaklia
ngilong si Shaki ba mo ki nong song ba ubli la kurku si Shah do kata-kata haba ngilayo ka jing kurku kat ni pada ka song hanga phi ba kumno bangin penne ya kani ngai su thok ba garlan manai ong ba kanu tili yung piong sokpet sau pu pratli la ai kita sokpet kadai naman ta jong no man ta jong nga jong phi ba yakini phi de pendong kambha ngi su tho ki por men shwa ka jabok jaban ka tuch shanala sha surok sha sinkin mo kawara ka ike ka jingsma ha shnong athau kawara ka jingpang ru ha ka tang nong ai phi ba ka jing ama kata ka intention ka jing mut jong ka swaj bharat movement bar ki badan hang ne kalong ba ya ka shnong ka thau kat bagi nang ya kisni sha khmat gidi ban kio ha ki bentang ki ba pher ha ka khoj ha ka subal ka di ka banding kong do akhmat gidi ban bo tiga nget ba umdi bang syuhun ba niyo tang kini dasben nang niyo tang katika jakaban bret nyot ka ba kham kerpang kalong ba iwe i badan hang ne idan ka benta ka ba kraw ba kumdi ba ka sunong sakut bi kumne ngi syuhun tang ba kiwan tang ne ke awareness program nakapor ha bakut ka syang hanga phi kumno ngi hikai pede hayeng jong lade ye ki khon ki khti jong lade orang ai phi dongkam kata na lade na yeng jong lade tiga ngai baka ni ka jinga trailang ki bodon lang hangne mo na ki department ki apli ki department PH ba ka ma ba Swachh Bharat ode lang ni ki rong basnong ki bodon hangne arul ki rong basnong ki bodon hangne ngar kum ta unong yalam unong mi khwa jo phi ngadat senda bat phi manga kwa ba mdi tangkan ka lar umpi ba ki we ki snong ru ba mo kat ba nang yat ki por ken long ka snong ka ba khoj ka busuba ba ki brio ki ba wan kai ba wan jingo kai ru kin yaro anong ai phi kin yaro tiga ngai ba kani ka jing pelong kani ka program ha kani no phaisi kadai ka sngi basa jing kan mau bat ka sngi ka ba job ye iwe mo hinang song hang ni tiga ngai ba kani ka jing ya trelang nakaliang ka jong phi nakaliang jong ka snong kam sa kut tang hang ni mangai bangida dong kam ye kani ba man kapor ngap don tiki awareness program man kapor ngihap ya pen kan mau man kapor ngihap ya pen kum kian nang song ba ngihap dong kam bele ka ba na ko ba hatam abang ni sutho bakat nang nya ki por umdi tang sapun riu yeng kasnong kanang he nangim don kata ka jingba kle na kit kle na iwe na ni ke na man ki flu yeng kalong ka ek basusi hadin habot na mga sutho kasnong kanang he nang man song ki bambuan ki banwan ki ban mi na laki yeng ba pher mo ki ban ya song kha song man kleng ki ni don ladi yong dosbin yu piong ba kadai ke jaka brenyut katai kabdai ke jaka brenyut katai ke jaka ya kabangin lum ngin lang kontam ni gine gine bitor ki bangi berat pathar lane ngi teng ngi sutang mo te katai ke jaka kabang yo ban lum ni gine nang ta gine ki tiar scrap ki tiar lang khot lang khai ki na ying na sem ke jongpi nang ta ki bangin yo ban lum ha katai ke ying mun nakaliang komiti vil sipat pat ba sisin sibnai lane kemudian gitu ke ladangi nakaliang ke jongi ke office ngidang pentrai mentai ke plastic waste management kaban ya linglang bagi ni ke snong bon collect ke ni waste na po ke snong but kat bangim pala ban pendep le se nakaliang ke snong kidan ke scrap jelas bahang ni po msning ru idan nila bon kontak ke gitu ke wan thiet ke wan sim but ke committee will see but ke snong jongpi pinyo ke pisah tenang ta ka benta ka baar ka bangi pentre kene ka long mahabade bat kini ki sopit ki bangi pensna sha ki sau pratli ki long ying bat kini compost pit ki long ki dosbin ki ba pila ki dan ar kamra hang tu bangisna ka wei ki dei kamra ka ba pinbu kini ki benta ki ba put bat ke wei ka kamra pade ka ba pinbu ya kini ki benta ki ba put bat ken mau ha bangi IAP kini ki sopit ki dan ki long ying ngai tu khanai pi marjan snong long ying ba i 1 kilo kan 100 kilo marjan snong matpi kiong ba menswa por bangin padyo e kene ka sopit kanala ka tuit ka penjabo ka pensma chalentis kin sa surok snong timenta hadin bagi pendon kami kini ki sopit kiong bagi lain na kiskan lain na gingsma buat kita gidai ka jingerap jong kene ka sopit ladangi penkhot na ka por baladangi pendon kami ka baladangi sui kam tu mudba katu stangkano pinong ba o kaladu kamlong kasma pipen prano 30 kilong ying ki pendon kam bat hado menta mene kat bangai orong yu snong kalong sisa ka ba penitenat penkut ya ka ying kasem ka jongki bat ka ba hado kalong bangi ai ya kene ka dosbin nyai pi
bah katuisin haging shangi de banai pi de gitu dosbin dei ngulini kran junga bi orang basnong yang ba nai na gini bright belai bang ai ne bright namar ba kini jaka king baju ngaju mundur tharai ba ngiju belang nem de ngiju bu lan ne ngiju bu khau ibu ino ibadan kam tam haga jing ibu jong ibu te belai ni ora khnang pi da kene ke borti golong ba pin ngau thu ya ka jing kordor jong uba pyong teng pyong de unyut bumi Andre la dang ai khnang ai kane kalong ba pin snow thu ba kadai ka shibenta bangin sya kri hak imlang salang une deu unyut re dei usbo bo penmi naying nasem ko jongi te ba nyai kini ki bright tali ko we garong green bamut bangin lum ki nyut ki ba lese ki ba kita ki mong pi ba ki ba bagi wasu kelas bo bat kadai ka bangin lum ki ki bitor mo mene ki ba ni ai tali ko we galong ying ko we ba blue bat ko we ka ba jerngam bat kai ka bang kerpat pi ka long ba yo pi pendon kam bakla kata kalau ngajing kerpat pi mas pai hing sibet pi bu no pi bu khau no ane pi pelong no ka jaka ka bang bu ki jan mo ki jan babha ane kum ta ter ka nyai ka ne kamut bangin bu kita ndrei jai ki ne long ba ka jingi kai bangin so tu ya ka jing kordor jong ka jing khut ka jing suba kata ka ba kong san ba te kata ka jumbut ka ba belengi wan khnang menta ka sini kwa ban pli ka ne ka skim ban pensyai ban pensung tu ip ka long ba kanu mono ka sarkar ka ip dei ba ka ong ba ka shu ip dei ba ong ba shu ai kum tu la dep re ka ip na ka benta ka jing mentoi jong pi upai ba nong chong snong ai tang ba ngi borom ngi ai kini tang ngi borom ni kata ka member yang mo ngi ai khnang ngi kini ru pitep ko dan ko ke daw bat kata ka long ka jing khoj pia bangi ar ko jong korong gini kini sini ke jerngam kini sini ke blue kadang ke jemut kini ke jerngam gemut ngilak bentap ya kinyut kinyer ki kelas bo kini bu blue ni kamut ya ke bam kelas bo mo kata teng lese pimut ban sutap lumbo kam dai kadang jemut kini gerang mo dai wisu ai yang ai ya tiat ka tiat ka pasau bestem kam dai wi ai kini gerang kidan ke jong jemut te kata intai ru bong mana lawan pli emli kata ko dong jembut kena mengin yo ban pelang pi kini burak kelong kecing kai ngi bangin lek khut lek suba namar kumsi kadang dak ngim musuram kene ngi nang dei ibre gi ba soktonat ban berat patar sekali berat patar kawang gini kibilar na kali ada diam krak kawang gemat dei ibre na mat dei khso na mat hap serok kamnile ya tang melalat nak kali lajong tang melalat na yeng lajong mat jabo kiwi rei kene ka solit clip wes kan itu pi kai ngi ba ngin lum ya kinyut kinyer ha kurkum bedai in berat ha kurkum bedai kana mengin yo ka jengkut jeng seba bat abang yo ka jengkut jeng seba monu bi mentoy manga mo pi namar ngiyo kai ka jengkut jeng khia dan lor kan ya pat gidang kam kai ko khlam ko toy la khot kat bula khot ngenum poi sinu buru la abnong bula khot re khlam ko num la abn sumun selek bana ngadi buru khot buru la abnong ngalong bu khot de tang pandal wate pesum dak sele umla bana ba ngadi bukhut namar spray dak san duk kali kecap mo kata itip ba ko ke dan ke bor ban pengkhut ti gembong ngir ba senong mana ba ko sisang im ta kala nang red mat kolong ba ba dang tos nem ngi ko bor bucet kaya bangi pli ki tibi jungi bangi pet kat kayang sir ba po chena karnga ani balut tisu ki banado saus pasan spasina mensuap ke tap ko itu stasiun jung buddha mata gini iha do selak kejak dung tu stasiun buddha yang zi ribar jong china takong raw yak ki jung tung tak ke jingkor du ba hadu patata debi begini ko ngani tu pi long ban bok hawat pi osno yu ke jal jiban andreng ngani tu pi hang ni pi lak kloy no ngiyo auto por ada ke jingi trilang yang ba snong ba simlet natai ba nongbri ru ngiyo pentan biang gini ko nawar apai lut ke pat kumbai pitep pi no sono pitep ha kita tingya penbahalun ni ka pipe ngiyo ke skim de ke jal jiban ngiyo ke RIDF de kelas lam gede adon ta asnem nesnem nrewat kata ru ho ke jal jiban ka khlam aisu nrei ka ngiyo no kene ka retrofit hani snong tupi kan tingna ba snong ngiyo ni keren ka BWC yang topping ngichuya drill no kana bangi dia onsei no kom kalong kham singan snong dei su bon ra nong no namar tentang bangi ra na se jengai snong kum kolong ni pi nyam on ra na du nong juri ke jengai pha 10 kilometer